da ka jing subon bat ka jing sngo hon priang ka seng SNLC ya ka CTE no kam uman bha ringkat ka jing sngo ngo ya u bat ki kam jung u ba ulale na ka banta ka seng bat kham tam na ka banta ka bri u hanyo trap ka seng kala kit bok ya u ba unang kwat nang klan bat unang syakri hi yala ka jaj benru hala ka jong ka kamram simat ka seng klem do penslam kala pen pai bat priang ya kene ka CTE no kam bat kala ong ka jingle jong pi ka jing syakri jong pi kalong ka badon dor bat ka bakor dor ngin nang yai kan mau yaki kam ha jong pi ka seng SNLC kumbalayo jing tip menta kada dang bun hi kid khot sipai bat ka jing yakran ya suk bat ka sarkar ru kadang peteng menta bat dang eksamin ya ka menta da ka sarkar Meghalaya.